Schubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam jong ki baduna dekhotmen henne kasngi ki lapan long da ka jinga soi pat ba hakhandai lat ban pen sngau sha ka sarkar ya ki jingdon kam jong ki lakalong haki yo ki han ni haki office sarkar habakren hakani ka jinga lang balengkon uba starwen kharjana ubadai u president khasi disabilities association ulaong bahaka jinga lanti jongki kiya kendo shibun ki jing e bat na kalyang ka jongki kilaya kran bat ka sarkar ban pen yo ya ka hok bat ka jingla lut ka jongki Henry dangi pet haduk menta kampat dabiang pura kat kumkaan Right of Person with Disability Act ar hajar khan riu ula ong ru bakane ka jing thumu jong kane ka act kadai ban pentre kam haswa jong ubanai jeliu menta usnam haki ope sarkar kiyo ki ying di ki kam baya dai bat ki pat ba bagi dai bandon ya ki lenti yat ban pensuk ya ki baduna dekhotmen Henry ladangi pet ya ka jing syam jongi ngi syam batang khendiat ki ba ka sarkar kalale nakabanta jongki Nakalyak uba Ferdinand Lengdo habakren hakani kesni ulaya thu baka sarkar kadai bandon kilat kilenti ban pensuk ya kalet kawan jongki baduna dekhotmen khnang baken suk ban poi syakata ka jaga kabaki dei ban let klem ka jing e Lawe bapernai dat no na trang ya pa Ngati bapadon barabor hajan jongan Henry kumno ngan yo ya pa Kolawe ba i jongan Kajing jonga kadai tang hatang siat ba mamla berkian nasiang sisian dari kajing sem jonga te bun hiki ki bala banyarap bat ki ba kloy banyarap na kita jonga rei na wala kataru ngadang tempat susu hantam ya ke sarkar bakan ai susu ke jingirap kabak hambahan na kabenta jonga bangala kumno bangan le khamha susu hakul tiat wheelchair kasem jinjar namar ba kibun ki kali bakimlai ban tang ban pakai ka wheelchair ro tang badap daki kali sudah Henry habda dayai rungi habya dak hapo surak hapadeng surak baik bat kasem jinjar yang kibam la ban yai namar kala ban accident yang hakano kaparu Henry bun pat ki kali pada kim jupet rai kiaya la kaya baik kum to bat kim dan kata kajing kaburam kendiat ru an kawai pala dang shubung aku ban le chayau ai kum to ha nga shele chayau ya kata ru di barabor tingkat di shele tangbam kasem kata kajing namar ba hapo yau le khamtam le kamdan hi tang kata kajaka ban kiu ne ban hiar ha ki steps teladang aku ban hiar tang shikham arkham ru kamdan le kata kajaka namar baka keti palat bat kamdan hi kata kalinti ru ban bu ya ka wheelchair ngapendan kam da ka wheelchair monitorizer kadika electric wheelchair wala kata ngadon ya kata kabala kham suk hi bamdan kam re ban penyait bah ki keti ki gijah ni shusyang shule betang da kini ki simpriahi kata ru kasem jinja namar bamdan da jaga ban pak hayau ru le se ki kwa ban le yo le hat Henry ka duna ka chan se ki bikin yo ka kali kabakila ban song kabakila ban dem kabakila ban yen namar ka taksi lani ka bos kala nila tang man song Henry ka ni kalong ka jingker par ka barek ka bangipan na ka sarkar bakan jing erap ye ki bre ki baduna ka bormet borphat nang ba kindon kita ki reservations na kabenta ki pat ba ki badon jing duna ka bormet borphat jongki kumenta ringi pa ya ka tren lane ya ka bus kanu kanong ka jing bha kanu kanong ka jing kemen na kabenta ki bre ki basyam ya ka jing kumenta ki don ki bre ki banya ki ni motorcycles lara thi kani ka scooty khmat jonga kani ka kadau manga kani kalong ka scooty ka bayarap ya ki bre ka badon jing duna ha ka kejap menta nga karpat ya ki pat ba baro ru bakin om pej ben kinom
kti kinom wat jingkeli kinom krokti namar kani kalong tang ke bala ban yarap ya kito ki brio ki bamla banya iki motorbike kumbanya ki brio ki babha ki bakat bakya Ina aso sebuah constitution kere kawai rakanti kita untuk isi berbunga jihad nak kita tempuh sekai jaka kerana kita menjurut ayat itu dan simentalang hati emlang masalah hangat ucapan dokumen kesini. Katingka aso sebuah India camping para jalan kapsan coba kasih cara India kalau pelaj pada benputri kami aso sebuah apa hari ini berkawai. Ban pensnau saki bor bahalor saka sorkar ya ka ei ke jingdon kam jomi kibri kibran jiduna kan met la kalong haka ya kayang la kalong hayo hap la kalong haki office sorkar lani haka no ka banta ka bak kibri kibran jiduna kan met ki juya kan kam haka jingya lanti joki man lagasni te hakini kendiat kan supen syai hakini kijiya lenti jong kibri kibran juduna dekat met apo ka jalan ni khalaya sibun ngila yakren bat ka sarkar na kabenta bakin priyo ya ka hok bakin priyo ya ka jinglai lut na kabenta ka jingdon kam hendrai habangi pet hadu kane kapor nidang yoi ba kada kampat da biang pura hadu kata-kata katkum belabu da kanika Right of Person with Disabilities Act hajar kanriu te kendiat katkum kajing temu jong kanika act laong ba suwa jong ubnai jun menta kasnem ba ki office sarkar ki yau ki building ki jaka pait ba ki bedai bat kano ka kam ki bedai bat pait ba hakabasna ye ki yeng ki David bandon kalentia ke ban pensuk ye ki beri ki ban juduna har ki department te lada kam don kum kata kamut katu ka yeng lani katu ka office lani katu ka jingsna kanum yo satia ban pendon kam hadian habut ondal ledesna ya ka kata ka de jing temu jong kane ka ak henrei habangi pet men hadu kane ka por ni yo i ba kumbala batai wa Ferdinand menne katum jing syam jong kibri juduna dapat met nidang syam tang khandiat baka sarkar ka lale anak benta kaya kayeng jong kibri juduna dapat met